Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Dagi paungut ki dekat jong ki seng balang baper ke jelam Meghalaya ki badan hapok ke Shatri jong ke Confederation of Meghalaya Social Organisation haga laitrik ubenai risau arjar khat kendai kila pelong ke jingi syong kelain mengor haga jaga peniang kali ke badan markup bat ke Office Additional Secretariat jong ke nong bak Shillong na ke bentaban persya ya ke jing persyang biang jong ke Sorkar National Democratic Alliance balayalam da ke seng Bharatiya Janata Party ban penlong ain ya ke Citizenship Amendment Bill haga ni ke Hagani ka sngi ki wei ki seng balang ru haki wei pat ki jela jong ka thain chitei lamingi ki badan hapok ka Shatri jong ka North East Forum for Indigenous Peoples ki la penlong ya ka jo ka jing ki katba ha ka jela Mizoram ki seng balang ki badan hapok ka ni ka jo ka Shatri ki la rai ban beteng ya ka ni ka jing ki ban persya ya ka CAB tat hadok ka santarik urisau arjar khat khandai ka badai ru ka sngi bau menteri ka tanat kampo yeng ka Sorkar India u Amit Shah un salek yok jat hagani ka jela Kajing persya jong kiseng bahalang baper ban pentre kam ya kani ka ain haka thain chitei lamingi kalong na marba kani ka ain ka penkup bor ya ki red pied Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi bat ki Kristan nagari Afghanistan, Bangladesh bat Pakistan ban yo ya ka jinglong nongshong shnong bapura hapo ka doba India hadin baki lasyong lasa hapo upur usam jogari tang nriusnem Chairman ka Komso samla Robert June Kharjarin hagajing kren bat kilat patai kubor ulayathu baki seng balang ki badon hapo ka Shatri jong ka NEFIP kin nang yai penjur shushu ya ki ki lada ka Sorkar India kam sngap ya kani ka sur bagi paitba kani ka thain chitei lamingi ki persya ban penlong an ya kani ka bill ba PUE haki media ki boper ba nakaliang jong Amit Shah Home Minister jong ka Sorkar India nakaliang Finance Minister jong ka jala sambat ki nongelam juga BJP ki keren nak por bakin warra biang ya ka CAB sempat om tang kata ki ong ruba ki temui ke warra haga ying syong dorbar kabanwan juga parlimen kabala berlang mengenai November dan Desember lebih ke winter session juga parlimen di kapan pau syai ba nak liang juga Sorkar India khantam nak parti BJP ki kwa ba ya kaban ya chakmat ya kaban pentrikam ya ka CAB ya kaba ni kum ka jela bat ki trai muluk jong ka dong set hilami ngi hi bro we ngenom la bat pendiang ya ka de ka ya kan ni ka CAB la pensyong nong rim halor ki ki ba om yahap kadon ya ka jing temu halendet ka bang ngenom la bat pendiang bat kalong ru persya ya gerti peniat trikam jong ka India la ni ka constitution ka India hina kaliang jong ka BJP ki ong ba Niwan ra ya ka CAB nomor ba kadon kata ka jing sha thombor jong ki Hindu bat katu tali kiniam ha ki lai tali kiri Pakistan Afghanistan bat Bangladesh bat nomor ba ki sha thombor na kadau ka jinget niam la ni ta ka religious persecution jong ba ki kwa banyada ya kini ki cek beriu khamtam ya ki Hindu hari la da phi pech bahaya ka jinglong ka jingman jong kini ki beriu khamtam na Bangladesh baki wan ha ka India bat ha ka jelas thi lam ngi kam da ti ka ka baki mat kita ki jing ha ka jinget niam namar hadu menta kidang palat ar kurur tam ki Hindu kidang sa abang ti beli kini ki pet enta ki oi ka ba ar pat walong ba ki bopun hi na kini ki Beriu na Bangladesh bawan syakari India bat saka jela North East bro kawi kalong kimte kita ki religious persecution people and kide ki economic immigrant kimi na Bangladesh ki wan syakani na kadau jongka jing jencar ka jongki Bangladesh bat ki wan hangni da ka jing temu ban kamai bat ki wan chani da ka jing temu ban sa junam handi no boleh kadon kata ka economic crisis bat kadon ki jing ka ba Bangladesh ku bangitip ba ka Bangladesh ka we kadi ka ri ka pra ka jinbun pat ha ka perthai henry ke area jong ka Bangladesh ka long ka barit tam kalong ka barit adu kata lada phinia compare bat ki kiri tikidon sa ki jinglong ka jingman jong ka jin syatap ha ka jong ka khandau ka jingdu jong ki jakarep bat kum ta terter PUE ba ka penlong ngai kini ki beru ban wan q no sa syari India tingi reject ya ka claim jong ka BJP
bagi wan hang ni nam ta ka bakadon kita ka religious persecution kabar pat la da kadon kita ka religious persecution kabalong mo kalong babali ka sarkar India kawan ra da ka di ka CUB baniada yaki ngan IP ya ka nuksa kadi ka city ke ba 8 mi ka lai potri ka April lah jaka fundai ya ka ba ka European Union ke EU ka tho cho Prime Minister jong ka Pakistan Bu Imran Khan bat kat kum ka ni ka city la da pin pej hang ni ka EU la ni ka European Union ka ong ya ka Pakistan bahkan sange ano ya ka jing pensitom ya ki je pendu pat bat la da jia ba ka Pakistan kam sange ano ya ka jing pensitom na kaliang jong ka EU kan suspend no ya ka subsidi ba ka EU ka Aisha Pakistan bat om tang kata kin sange no ki jing hi bat ka Pakistan tilada ka European Union ka pressure ya ka Pakistan bonom khayisu ban weng no ki jing rap bat ka Pakistan ti kat EU ya ka India bakan le kumju ya ka Bangladesh bat ki wiri lada ka bangingi ai jumut ya ka sarkar India balada ka Bangladesh ka pensitom ya ki Jack and Riu ripat bat ki religious minority ngingi ong ba ka India kala ban sange no ni kong ka jing yarap ya ka Bangladesh ban sange no ki foreign aid lan ki foreign funding sa Bangladesh ka baar de ban impose sanction ya ka Bangladesh kumbali ka EU lani ka balai balik ka Bangladesh kam ujor ya ka Bangladesh sa United Nation ngabali ka jing ka United Nation ka don sibun ba ki dulir lan ki kot kisla ba kim sha bandon ka religious persecution reina kaliang jong ka sarkar India kam sentre ban le amta ngabali ka kidon lagi jong ki jingmu national debt pi ka way na kidaw ba ka sarkar India kamtam ku BJP kam tre ban ujor ya ka Bangladesh ya ka United Nation namar ba kumba POE ya ka jinglong ka jingman hari India amtali kini ki RS ki le religious persecution ni damaki ki bom ki tit ki syok ki dat ki penperai ki mani ki bom ki tit ki peniap ki benu tang babam do masih berkumtar ter kila da ka India hi ka daladi hi ka don ketia ki religious persecution tinggal krai ka di ni ki daw ba kam tre ya ban ujor ya ka Bangladesh bat masyak menta ka persyang berwara da ka CUB Dekadon sa kaway pat gajing keren ki ba nakalian ju Amit Shah ki isni wong ba kani ka CEB ka batmai kanom kta ya ka artikel lai spa ya kuai kanom kta ya ka sikchedul kanom kta ya ka LP kanom kta ya kino ki an ki bayada ya ki jebru rilo ki keren kumta hanrei ka wen ni de bene thu shai ka long ba ka artikel lai spa ya kuai la ka de ka A ka B ka C bat ka G lani ka sikchedul lani ka ILP lani ki lantar soak bat kuai gini de ki an ki ba ki sna ki nong ko an bat kat ba mangi ki cek benru dulu mengidang bat ye ulakam sensyar halade kini ki an kinne hanrei lada jia ba ki bar jalala ni ki bari ki tamno ya ka jigbun bru badangi hakadi mo kasi kemut labat maki yo sensyar kadar ye ulakam sensyar kemut ba kin don haka maki haka yindor bar kin pen kelai kini ki an ka basuk lada maki ki ladon ya ka majority ladi lani umde majority ki la ban poi tang lai lani sopawa bro kilala ban penkalabiang kini ki an tingim dei ban suku bagini ki an kinne junop ki kinne tang lada mangi dang ne ka bos sar kin hap lada mangi ni hap ya ka bos sar ka BJP ka dan la ka jong ka jutmu na landet bat ka jutmu jong ki hi ka longban ban penkalaya kari India ka Hindu tuan nation lani ban penlongi ki biru ban kala Hindu jubor barok kiyo iba lada kila ban ai nong India ya ki sikrutam ki Bangladesh ki belasang ni buat kumjuk ruk ya ki arkrutam ki Hindu ki banangwan na Bangladesh lada ki don lai krur kabomot kap number population jang ka sakis menta north east ka don saukrutam kabomot ba ka BJP lanu lono ka nomor rem sun north east no beli kala scam ka futbang ka jang ki tilada ki labiang na north east ki labiang na Hindi heartland area kemud kira lah open kelai constitution ke bagi temu open kelai ka sikulo konsep jong ka Indian constitution tingani ketika pelan ka becengai ba kani ketika kajing yoi ke jong ki ke ba kila arkitek kila pelan bat ka CEB le sekandi ke tang we ne ka anju wa kila ban le na kunta bat nat khadau ki temu ban wanra ya ka CEB do indo ya rik kani pat kumbang ong phi kan keta ya ka susyar khadar ka jungi kan keta ya ka khi kompeten ka jungi kan keta ya ki hok jungi halor kan do halor ka review store
Bat kumban syuong no. Kandi ka kelam ke ban sar sistem sar ban pendu jat ya ka thamai la ni tak identity jong ka ri bat ka jam bergo jongi. Dinat kadau nak liang jongi persya ya ka CEB bat kalau don ru ka jing ya keren para nongalam apa jong ka nefip ba mentang sengi ka di tang ka jing sedang hari nang ni syahmat ru yin sadang peteng syusyu ya ki jing ya ki bat ka jing dawa ka jong ka nefip hi kalong ka basyai bat kata kalong ba ka sarkar India ka di ban pendu pendam no bat ban weng no mardor ya ka senship ban ben